Karibhoy Tourism and Environmental Development Forum harangkat kajing trailang bat kasunjuk kirang basnong nongkra nonglengdo sasisian kan penong biang ya kata masa le kemen jeng usotrun ya kabalatip kum ka Pineapple Festival. Nakaliang uba Livingstone Pamshong kumu Presiden kasunjuk kirang basnong nongkra nonglengdo baruba plilat tiuso Presiden Karibhoy Tourism and Environmental Development Forum habakran sigilat pathai khubor gila pentep bayakate kata masa le kemen en penlong hakasan tarik jung benai nailar perkajaka kan long haplau jung office district transport officer nongpo. Hang ning idon lang kumbala keren nakaliang jong i presiden jong ka senjuk kirang basong jong kan right nongkra nong do tekenika festival ka bangin pelong ka santarik ka festival ka balai ha ka Karibhoy Tourism and Environmental Development Forum ka sim ya ka senjam bangin di trailang rengkat baik kini ki noyalam jong ka senjuk kirang basong jong right nongkra nong do ban pelong ya kene ka Pineapple Festival hang tay po DTO complex hakasan terik. Dan nakaliang ke jongi kung ka forum rengkat pa kaji trailang pa kini baka sunduk kirang basnong nilai penbet ru bahade ka say kidon sibon ki program haka po ka festival kindon ki entertainment adu man step mo kin sawan ro ki bangin sakhot karpang ye ki ubun ki ru pokmat jong kadong jong kathan ke jongi bakin ai ki entertainment dan pensong shit dan pensong singa yang te festival ka banlong hakasan terik amar kata khot nga wer beng phi ki pai ba nong sosnong ki ba e ki badon po ka district ke jungi ki badon po ka jela megalia ka jungi ba ki badon sabaro ba pindawan khanang banwan pej yo so trun ya festival so trun ke jungi ha ka ba kini ki nong rep man la ki snong ki wan ban bo e ki stall ke jungi ba ki wan pen kre yo so trun nomor so trun ba nora ka festival unlong si so trun ba karpang ma bat pinyo bantes ya ka jingbang jong so trun balong kumba irang ba presiden ila de bietho ko de organic purely organic maka takum ka forum ka jungi ni simkhia ya kan ka Pineapple Festival bahkan long ka Wainik Festival ka ba paunam ha po ka district ka jungi nak man takum no ban yarap ban kentiu ki nong rep ki badon po jong ka district ka jungi bakinang ya shakhmat ban itu perthei yong ni u so trun kum Wainik ki organic badon po ka jela ka jungi te sai sin khot nga wer ya pi ba hoi ki pai ba nong so nong jong ka jela ba phiniwan ban sakhi hakate ka santarek namar hakate ka santarek la phido banwan tin sababi namar usotron ba thiang tam de uni bunai bo manta bangiyo na po ka district ka jungi tai ni kinten khuble sibol so hakane ka si ngakum u presiden jong ka senjuk kirang ba snong ngadon hapo jong kene ka office jong ka tourism but ni wan hang ne rangkat bat kene ki rang ba u secretary jong ka senjuk kirang ba snong lembat kene ki member ki perlok ki baya yu krishan na kapor hakabide bat kumno ban dra ya ka burom bat ka ban ketiu ya kinong rap di hang ne ngadon ban ong ba ngidon ka program na ka banta ban penlong ya ka festival jong ka Pineapple ki badai jong ka nongkra nong do lane kuntrup hi ya ka nongpo area hi borok ka wei ka ba kinong rap jogi nausnem ki babun ba ki sok ki pai ki jungi ki bangi ju penmi kum ki sok trun de henry ka ka ba ka pendiau yang i kum ka sunjuk lane kum khamtam yang akum u presiden jong ka ni ka sunjuk kirang ba snong nong kha nong dok kalong ba mun sin kinong rep jungi kidundong halor konong rem kalong ba kim hadu menta kim don ka weiru ka longying lane kum kinong rep kibayo ya ka nam lane ka record kum ka organic farmer lane kum ka certificate naga benta ban yo ban kentiu ya ka yo ka kot hakabde ban ka yo ka hat naga benta ban yarap ya kinong rep ke juki henry nakalang jong nga kum upersen jong ka senjuk nga layawer ngalai khot ya ki prari rongba ban munti kena ban penlong ya ka festival hakasan terik bangi kwa menra ya
kajing rep jong ki organik nakan nek area jungi kum kinong rep ki paya pul ti kumta nagalang junga kum kesenjuk persen jong kesenjuk kirang ba snong nga khot ngawer ya pi baro ki pai ba nong rep jong ki jong usuk trun hapo kanika area ke jongi kum nong khra nong do ki marngar ki plos haduk morong kang ki mopro tua ba pin pi kum ki pai ba pin yawan ye ke ban sim bentalang bagi khanang longkup ke jing kersan lan ke jing ai men sim yangi kum ki kasunjuk kirang ba snong ba penlong na ke bentai jong pi kum ki rep ya kanika festival di tang kita na kalang junga kum presiden jong kasunjuk ngadon ye ka ban hot lan ban kerpat ya pi kum ki perlok nong rep ki ba don kam ya ke nyirap kum no ban ra ya ka rep ki jungi kum ki nong rep jungi kum ki sotrun namar ba kum bangitip hadu mentah kinong rep jungi kipsa ya la ke jong ki khun kipsa ya la ke jong ke by school by sep ke jong ki khun ki ti ki jungi nang ni cuma kelong tang da ka rep sotrun iyo ya kawan kamai ban yo ya ke jing pule ki kadan ma fer nang mata ki khun ki ti ki jungi ha ka ju korban kentiu ya la ke jong ke ying sam tang kita nang lang jong akum sunjuk kerma snong dal ong kan por bless you tekum ta kum presiden jong ka sunjuk jong kirang ba snong nong khra nong do ngayang hang neru ya ka ban khot ban wer sakiwe pat kidong jong gari boy kum ki pranong rep banwan ya ka ban sakhi ya kan ne ka jingdon jong ki nong rep panyapul ki balong kum ki organik ki bom ju penenkam ya ki chemical lan kum ki dawai mo ki ba ta ya ka koi ka khya le se ti ngakhot ngawer lang kum ta ya phi baro ki dong jong kari boy hibar ka we ba pinjawan ya ka ban sim ta kalong kum ka jing ya ai mun sim yangi kum kinong rep sotrun hapo jong kani ki area nong kha nong do tang kita besiban